Cisen ngapring sompai phi sha kane ke YouTube channel ke jonga bakerteng tien jingstan menta kasngi wanra phi ya ka jing thru khana chaphang lat kilenti kimju ap khana jong unong bela ha ka we ka por don we unong bela u basong basa ha ka we ke snong rit man lagasngi utrei ya ka bati khendeu thep ya khendeu aga kada ka jong u bat uslik di ya kata khendeu ya ka we kasni baw dang ti khendeu shem da umau bakordor bha a khendeu endre tip ai shapang ka jing kordor jongka ta ulate ya kata ka mau bakordor rendang kada jong u ya kasni babot baw dang yai lenti bakasnong bat ukada wayunong khayi bariuspa badon dukan jingbam liya iya ka jing pernai rendang jong uta ukada jongu nong khayi ulakli ai kate kamau ba pernai rendang ukada jongphi nong trei jubam o kate kadai tang kamau pernai bangalalap ha kapor bangati khendeu nong khayi usnutunat ya kata kamau bakordor bat lathet no naw nong trei a kador san pheu tangka tei nong khayi ulabu ya kate kamau a ka jaga theu jong u a dukan briu ki bawan sha ka dukan jong u itnat bha ya kata kamau a ka we kasni we unong thok sir wan sha kata ka dukan abau yo I ya kata kamau ka jaga theu tip hangta hi bakate kamau dei kamau bakordor bha kulli bu ayu kane hangne nong khayi ujubam dei kamau bapranai ngathet naw nong bela a kampheu tangka nong thok sir ukli wa bandi mo nong khayi ulaong da pikwa ai chispa shim no nong thok sir ulong uba khapnap bat ubaya dai dor uong ngala ban ai ya phi da prapheu lada pipdiang ngan shim da pimpdiang ngan lej no ban uperkhat ba un sawan chisni thet da ndai phot nangka akata hi ka janmit lawan sawe pat unong thok sir yai lengba ka snong bat ka kali jong u sniu no ta larung sha ka dukan jong unong khayi baw le I ya kata kamau la terwa an ai chispa tangka lem da perkhat thet no lem ka jing artatin ha kasngi babot nong thok sir banangkong lawan pat leo I ba kamau kalaja la kli chano kalalej nong khayi ula jubam aden ba philej weipat briu wan ba uthet no da chispa tangka nong thok sir aden bo yo sneu ya kane la babe wat ula bitar da ka baong idei ube atu mau kam dei tang kamau ba pernai endre dei kamau ba kordor bha media ka ang da chispa tangka nong khayi ularki baduang ba nga ngam tip ba kadai kamau bakordor andre phi pitip bat pia dai dor bat nga tang arpheu tangka ta bobe chisha dai phi badu no ya kamau bakordor ang da arpheu tangka jingi kai yo na kane ka jing tho khana ilong banangkong long khapnap tang haga jaka badon kam ada pikhap napsa haman la kipor ila bandu ya kilat ki bahe ar wat pensep ai ya kakabuk sir lane kalat teng berkhat yalade pisnostat palat la e no ya kilat ki bahe balai wat penslem ya kakam don ka kentin kiriu temen yong dep menta ya kakam kabalasai
Dep no menta ya kakam ka bamenta. Por badai kalong menta.